Kipat ba jong kathan mo karawat kilapan pau kajing snow diaw ka bakraw halor kajing thut bakha kha ki machine ATM hagabaman kapor kini machine kim judan pisa bat teng kim don network bat kapenlong kipat ba bandu ki kam ki jam kham tam kilong keme ki bomot balik sim dawai khun bat bon sian ki hab balik phai da kajing benyau shalayeng nalor kajing bam trekam ki ATM machine ga basngusi kalong bawat ki bang ru kem ai kajing chakri ka bapakai kipat ba bat dia kene lalap ak State Bank of India namar kajing suki terekam suki kala penlongi pat ba ban bitar namar nadu nang step kala abi ulan rai hadu kopor lai steng janmir token number udang poi tang arpu sangut kat bagi nong sim token kala poi di spangut bat bonsian ladai kopor ban khang ginong tre bank kim la ban pendam yaki kam kejongki ha ka bedai bat kipat ba mudi sang itu dah ben alu labu men pisarin ATM tadi kalian tahu ki ong apsi apa kata ba itu dari adu nang tada ba sejak tada ba la kedem barski tias ene la besar em besar ya re tadi ong tahu mai tablet yo so jokan na tablet jo mana ho la ya tablet ya re menteri ki ong kudu na menteri ki ong abstrak ada kam tahu sa tab tapi ong kita tab cin abnes la cina dep tong dep tri kam tahu saya terjok terdamai kan enter lain ni la bersis ngai budak mas kian lai ne sekan kena beje mungkin wa man berat tengah wei kalong kum ni mo ni barabar habala dehi ki ayom ku mentali kadai ka ayom Christmas ki babon ki pajba ki balakan show ki pisah ki bang ki wan sei knang ya ka pisah ka jong ki na kam ta ki jong kam hayeng hasam la kai long ha ka baken thit ya ka bam ki kadi la ka long ha ka ban thit ki jan ki nep lam ta ki khon ki ki jong ki te hrei la dang yo ya ki nong trei jong ka bang ki ba le ha ka ne dor kan wara ka jing e ban le se kan wara ro ka jing so se ya ki kimi pa ki bale se ki don kam ke ban pentit kerpang ke e na kam ta ki khon ki ti bat ki jing don kam hayeng hasan te ka weru ka jing e jong ki pajba nong song snong jong ka district nang mar hang ne ndei tang mangi ki badon hang ne ka area mamarjan jong ka ne ka bang ndei hang ni ki wan ru na tu ki breu ki ban nanong jri nanong lam satu sa mahesh kolas kon jawai bat keleng ka district te la da kalong ka ne ka dor sumudor ma phi ki lawan na do nang tei rangkat ka bai kali ka ba ono lese ki resep kali san riu hajar kiwan masai pisa nang ni kimio ki haban yang lain hadu menta ko ma PPE hid lagi jong ki khmat ha ATM ru umdan bisa habang ru hapo ru kalong kumni te kata ngan ong fi bakala longsha ka ka ba ka bala ta sisa ya ka ono ya ki pajba ki bawan ha kane ka bang